Katkom balai tho ka NDTV ka jisar khai ka jingki hakri Iran palat kumba arjar sanspa nyopawe ngotam kinong snong jong kri Iran kilado ya ka jingim bat kiri jong ka perthei ki bapentip neptha ya kinong snong jong ki badon mentah hakri Iran kin mi no ne ban lek phai no shala kri namar ka jingki hakri Iran kala palat bat ka jingyap kinoi ki hakatai kri kala nang keu khanang bakanom jia ne shakta kono kaji sosi iyake kumta kari United States of America klalong kawe negeri kaba khamat ne ban kong ban pentip yaki nong snong jongka bakin mi no negeri Iran namar ikumba kane kaji ki jongki nong snong jongki Iran kan wanra ya kathma nagata kadau kiri beper kilabtha yaki nong snong jongki nado ka ri Australia Canada France Denmark New Zealand Italy, Japan, Ukraine, Sweden, Ireland, China, Taiwan, Germany, United Kingdom, bat ke Singapore. Kila pentip ia kinong snong jongki bakin mi no kloi na Iran. Ka ne kajing pha mi ki ri beper yala kinong snong jongki na Iran namar lese I kumba ka ri United States of America kan le tang ya kri Iran namar ka jing yap kinoi ki hakri Iran kabalalong Shapalan kari Iran kalap penaro ya away unong iki jongka bansden besi ubala persya iya ka sarkar kabaki pulit kiladang yo commission handrai u presiden jongkari United States of America Donald Trump ulama ham tang iya karai jongka sarkar Iran ban penyap iya kinoi iki